Hagajingala kaya kini Rung syaka AFC Under 20 Women Asian Cup haprenga Turkmenistan Persia ke India. Hagane ke jingale kai gi thele kai jongari India kila khor ka nam job hadin bagilala bat limsuk ya gi thele kai juga Turkmenistan hadu nyau lanot. Hagajingala kai parlok haprenga Aston Villa Persia ke Roma haba phai syagane ke jingale kai ka Aston Villa kala khor ka nam job hadin bagilala bat limsuk ya ke Roma hadu sau lanot. Baria gini gi sau gol jong ka Aston Villa le ya ban tap ha ka minit ka khatsan khat nyau sau peu bad ha ka minit ka pra peu san. Haga jingle kai hapring ka Bayern Munich Persia ka Tottenham. Haga ne jingle kai ka Bayern Munich kala khor ka nam job hadin bakalala ban limsuk ya ka Tottenham hadu sau lanot. Baria gini gi sau gol jong ka Bayern Munich le ya ban tap ha ka minit ka khat sau riu peu wei nyau peu sau bad ha ka minit ka pra peu. Haga jingle kai Duran Cup hapring ka Shillong Lajong Persia ka North East United. Haba phai syagane ka jingle kai ka North East United kala yo ban penkhi jar nengkong tang ha ka minit ka basan lengbau ajere badai lemag ne ka gol hadu bukut ka kela step ka North East United ka tam da shigul lanon. Haba phai pat syaga kela min ka Shillong Lajong kala yo ban tap ya ka gol pania khaj ha ka minit ka ba pra peway lengbau figo sendai Henry tang hadin ar minit bag Shillong Lajong ka yo ban tap ya ka gol pania khaj ka North East United kala yo biang ban tap ya ka gol pentam ha ka minit ka ba pra pewlai lengbau ajere bargani ka dero ka gol ka ba ar jong u ha ka ni jingle kai ba lengbang ne ka gol ka North East United kala la bat pilim ya ka Shillong Lajong da ar la ka wei ba lengbang ne ka nam job ka North East United ka don kam satang shipon bani orong sya ka quarter final Henry ka Shillong Lajong kala bani orong lupa sya ka quarter final lada ka Punjab bat ka Indo Tibetan ki badon ha ka group D lada ka wei na kine ki syarem lane ya khaj ha ka jingle kai ba khadu ka jongki. A goal, just that lack of concentration, and when you have a striker like Aladin Ajare, you cannot afford that. North East United was back level for just a couple of minutes. Ajare's put them back in front 2-1.